por baban kesngi awan lam shapi da unang yalam ni Nakaliang uno yalam iwan ra shapi yakawai ke video shpang iwi nong kami ibakerteng I Phidelsha Syiemlieh na pokos nong tip dengan kenyong kabran hapo kahima mahram Southwest Khasil District kabacngai tang kumba 40 kilometer duna namo karwat ngan pin I shapi yakasap katalen jo I hakabatan Jingthaiñ ti kaba Pyndonkam da usit ni uluar palapit stang ba kitiar ba ini ilong kami I Jingthaiñ kilong kikriya kisyang kikho kisintiu kitupia kisinsar kisintiu kikulom bat kiwe kitiar kiba I Jingthaiñ kum uwe ne kiparash nong nakaliang jo uno ilam ngapan pau ka jingkhublei pat I men sim ini long kami ba in Pyndonkam hok yakasap ka boblei ulai hai hakaba long ru kawai kalat kamai hakaba dan shibun kibawan order wat na do Thaiñ nong stoin ro langma kadika video ngapin I shapi kipaj ba parda phiu I kini kitiar par phikwa ban pha Thaiñ ngan sabo yo number phone jo I ha kanika video nang ba phla ban phone hi Sama di kecil doang sih. Tăng pula. Ini kecil pula itu. Ini nak bayar. Este orang ini. Ini. Keren apa? Taya tu penjitu ngkong ya kerteng lejong to. Phidelsha Syiemlieh. Ta kia tu ya kitiar ki ba phichat thun ki ai ta kitiar ki ba phichat thun. Tupia, kriya, samparat, sentu, kulom. Kenal. Te ini tiar ba phithun man kasnya phichu thun be in tari ne tiar ne phi le bat ki ai ki kam bu phi chatre na lori ne ki kam ba phithun yong thun Hấp lấy cái cam lá giòn, cam chuông, cam xem. Ini ki yong phi chat thun ni yong thun te nga sukwa ban khle phen kong phi en kano phi en bi man hikai pheu ni de ba phi shu kan na ni phi shu la na kasap yong la jong ni kas En kasap lá giòn. ta te kane ka kasap ka ba uble ula oi pheu te phi hab an Pyndonkam hi
hok ya kata kasap ka boleh udah yang tai kini kitiar ba phi thun ne phi di pencet salan hano ne phi en kibru kiba chu order ne chu pha ne da no ne nah tray ba dadon ba order nah tray da don ngam tray te halar kane ka yung tray yung phi la cho re kata ka yung yarap malumala na kaliang jong sarkar pucuk air kata ini kitiar phi chat thun ne kamut ba ki ba order ki de nakino kino ki Thaiñ ba phi chat cho order malong ston na po kan yang nang na wat kiwe te naliang yang phi kwa re ba ka sarkar kan yarap lem ne kan chirlem ya kini ki tiar kini ki kam ba phile tua te no ba phidang thun kata ude phimut le lem no ya unau ngon la yang thung yu sentu ao thung se sentu đập thun kamut pen chong yu ti sentu sentu de pen cheng Ban yo iki kuwan ba man kasni, subha ban subscribe ka channel unong yalang news. Kuble shibu.